try sesian pat ngai keblei pi baro ha kerteng ke pedempor tam ke jong jisu te ha kani ke video nga wanra i ke jupap ke badon na pedeng jong pi ki baju pet ye ke YouTube channel ke jongi ba pila ong ba momi ude usetan ne ubatunjuk ude ublei ne ubatunjuk dengan ye thoi pi ba usetan ju tunjuk dengan ye pet usetan ujule ayu tene pet yo anes kal nong ba shipau ke khot ke ba shipau unong tu van henry tang bo un yo tu uni unong tu hang ne ka thau yo u setan bat ba un yo penyap bat ba un yo penjot de kata kade ka jinglong jong usetan ka usetan ude unong tu unong penjot ba unong penyap ju tenju piso thu tenju kamot de ba test te kamot ublei ken uba tes ini ublei uba tunjuk ini usetan ju tes usetan uwat bai kilat kelenti kumno banyo on penyap ya hi usetan usu penbet usetan usukor usetan penjot penyap kata kan henre usetan ju tunjuk re te ublei utunjuk yangi kaktin ke jong ublei ko ong kumno ko rening kong kala nong ka pau ka dekat ka bakhat lai ka jing tunjuk kam shem langat happy henry tang ka ba ubri ula bansha henry ublei ulong ubala banshania uban om sya ba on tunjuk yepi tam ya kata ka ba phila henry rengkat bat kata ka jing tunjuk on thau ru bat ya kalat ban lat kenang ba phila bansha eka te kamot ude ublei betunjuk tang ba ublei ju tunjuk hadu ba kibreu kimla shu bansha andre uthau bet kalat ba ngin lat te la da ngin lat te phiri ban tip ba om dei shu kata kajing tunjuk kabalangat happy hanrei kade kajing pensi tom namar pa phile pop te phiaban check kanya la de tene pet nta ini pet nta Genesis ini pet kene Genesis kene kalenong ka ba sao kad khot ka ba khat lai kane de ba u kan ulale pop kan te namar ba kan ulale pop te kakting ka jong ublek om no sao khat lai te u kan ulo ong ha utrai ka jing pensi tom jonga ka kham kraw ya ka bangala bansha te la da phimla shu bansha te kata kam dei shu re ka jing tunju kala de ka jing pensi tom namar ki pop pi u kan u shushun klem daw ya u ebel u penyap klem daw ya ebel namar kata la sha pensi tom ya u hadu ba umla shu bansha tang ba u ha bansha nama balik u beli syairi u un yap ru ba u beli udah bu dak ru ba unam dan menu penyap ya u namar ban yo ban pensaja shwa ya u namar pa u lale pop te kemot lada pipang hadu ba phim la sya shu phi haban chat bhai ya lade de ba philale pop ayu re ayu te hanre lada chudai ba u beli tunjo te kemot ngimla ban bu pot ban ong ba paro ki jingpang ki de be ka pop te henry don hi ki jing pang ki ba ubleu tunju tang bala da phimla shu ban sya kata kam dei shu ka jing tunju nama ba ublei unum tunju hadu banam la sya ka tin jong blei ko ong bat ngaru ngala da byai lenti na kata tenga sngo tho bhawe bangalamat ya lade tenga tang shu pang tenga tang shu ot ula pen khian ok lok namar ba u shu tunju te henry don pakapor ka bangale pop kat bangam pat lap ri tu pop i bangale ngam pat khia ondang lap i tu pop i bangale te ka tu ka jing pang ru kala ken riak no nanga te lada pipang kumno chak bahaya lade wat ken no sniu yo blai re chak ya lade pin salap kan te dan pat kitu ki pasu pang rupang hi te henre mde pang hadu banda thia klop la hi ban le trailet kta in be hi ya be hi yang be hi tang ba I don be hi jingwet hakamet ke jong phi ka to ka de ke jing sneng sempat ba u blai u iet kan u sempat dengan ini pet jing pen pau kalau nong balai ka de khot ka bakhat khandai kat ia ki banga iet nga sneng bat nga sempat tus ngau shirhem namar kata pato kala ka pamon u sneng u sempat em kamut
la dadang hap ha ka jing sneng sempat te kemut kadang kham jam la dangi kala bamut nok kloi ngi lat ken hende la hap ha ka jing pensitom te kemut la jar pha kamut uble u kham pen slam ban ai juba te la da udang su sneng su sempat te kadang kham sting ken te haba uble udang sneng udang sempat te nama teng usu sneng shua la dangim ngap usa sempat teng la dang usu sneng ngila yos ngau no teng ngile pop te kala wan na hapo ka jing tip lem wat nom le rekem ta te la da ngimle ngila laj te la da ngile sha sempat ken tambah sempat te ba sempat uble te ka jem ken ke jing sempat ke jong uble kumba u David u ong dang la ba hap hakiki ke jong uble te henre da uble sempat hidala de u ailat ha usotan tamo msya pat usotan man kta ka man sim ka jong phi te ka muka kham jenjar ken dala sya sempat ka long tik kumba mentala da kik mi kik pa ki syo ki khun ki ti tang wei ar hi ki ba syo hadu banda yap hadu banda man saw hanre ki dang antat te kik mi kik pa hanre dala le shi le tam dala yo pulit te mentaban ki yakinong kam sneu kim dale pot shura kumbale ha ki por man shua te ki bombe na pang kim ju ma da yap ro kim ju saliare te kham tam ha ki ki por ki ba man shua le ngai I wat I ki bom le sneu ru ki poi ha po jel shu sha pharet ban ki ya sho teng hadu ban da yap ru tama man tap ka an kam sha shu ban pen shi tom ha kata ko rukom te dei namar kata daw em te ngim dei re ken bangin nyosting ya kajing sneng sempat ka jong ublei te ngi de ban sngo thu ru kajing tunjo kamut ba ngi klem le pop reken tang ba ubleu tunjo yangi bu prang ngi ka no ngi ye ju ka no ngi sha hap deng jing tunjo ki ba bon jan te ka ba ayu ka ba kata de ka ba tunjo ka ba sha pensitom de bala laptop hap kala bemut ka ba sha sneng sempat ru de bala laptop hi tang ba udang su sneng shua na ba ngim tip te ngila le bom dai tang ba ngile hajing bom tip te sha sneng no wale rom tu tang ba teng pat ngile hajing bom tip tang ba da ngila tip pat ngile mele kom bom tip te sha sempat ken tang ba sempat pat long dang syur bada sempat pat dang syurkom te kemut lada la sha sempat ye pi namar ba habala sneng da sneng kemut empat lele te dang syukren kemut te kemut pila ngap no pim lele te pile kelut telah sya sempat telah sya sempat pat lada piyaile syaile kapoi pat sya kajing sya pensitom ken telah sya pensitom la jenjar la kordet te angin long kita kibat tang shula sneng namar bangim tipre te kemut nginom le syu te ngi sa kita kibrio ki bajanai te ngi sa kita kibrio ki bala kurkhu bat ngi ken na kata kajing jenjar kapa bon bha kibrio ki thia hajing thia pang ne em tap da kajing jenjar da kajing kordet namar balai namar ba la sneng palat la sempat palat empen ngau sya pensitom te don lagi bayap sendon ha kapop kim yo shu tangkalat ban kala ka bamut ru te hanrei wat lada don ha pedeng jong pi mat ha kajing sya pensitom hanrei kala ka bamut lada umla shon pengkhia ikam met ka jong pi te hanrei lele re la dang khia ka mesim ke jong pi nama don ki brio ki bala sneng pet bale kum to le bet te ondala poi pat ka por ka ba la sya sempat hau ble la sya sneng hau ble bala sya pensitom le te kamut kala apjing ma tang bala da pikela ka bamut te dang biang hi kamet te pinam khia shu namar bala sya pensitom am ye ki brio bala sya pensitom kala e bha ban khia pat kamet tang ba don pat hi kiba kila ban ai kampalat kata ka jing syakri ban ya kaba kila le pop te kemut don hi kiba uble udang pensa hi hani ha perthai wala da kila le hadu kataru tangba ka jing tenju te ka bagi ngat kalong be ka jing tenju kum ba me ding be nama balai nama ba kila tenru hi hading te ki hap hi ban ing bat ki hap ban sya shibon ki e brokhoin te ngata ngane ka bri bom jula syari jing pang bare ru ti pop baret ru ngai le ban kiar be te namar kata kibriu ki ban yo mat ye jing rong no ru kide kita kibriu ki ba ipop baret ki kiar balai ngajuan ra ki jing hikai baret ru ba ngin yo mat ye jing rong no namar tang katu kumbanga ai katu ku be jing hikai menen ba ki ben ki ya kren snio kumno ki ya comments kumno tang katuru la sya sya rong no re namar kata ngi hap ban long kibriu ki ba pelajing mut bah kenapa penyo mat ke jingkerku telah shibet ngan sa ai jingkren te
ngakwa bapenia syashkor ha ayu ble un kren naman ngan skren shapang ka jing ye ki jong ble ba ka jing kurku ka jong ble te ble ka jing suk unyo ban kurku pi brokhwat ya ro itrai